Kariba Youth Federation lingba karat nongtung circle kalapai khmat sya ki samla pule ban pen ko buram ya ki samla ki bawan syakmat jong kathai nongtung ya kate ka program la tep kum ka Academy Award ka bala penlong ha kalai poter risau ha mau last night ka jingtmu jong ka RBYF ban penlong ya kate ka program kalong kum shibenta bandang aimen sim bat ban kentiu shu ya ki samla pule bakin yai tre shitam bat ban minat ha ki jing pule ka jongki Kibala yok khosnam ki long kitu ki bawan syakmat hai ki jing pule kum haka SSLC HSSLC BA bat BTech haka te kasngi ki kun samla haka SSLC ki bayo ki dan khat sangut haka HSSLC khandai ngut ki ba pass graduate sangut bat iwe haka BTech lasa mi ki khosnam da president rangba Kariba Youth Federation Central Body ba Bipul thank you kum ukong san kakong e karbani kum kasembut kong san ufada Z Singli ubadairu u principal jang ka Plelat Higher Secondary School jing ba ke jing nang ke jing start ho ina kene ka daw ki bun ki ong thamtam e umelung sosot thamu ong mo ladang impli ya kalat kum nong ilai ban kran ong bar phagidan kasap katalen le da mangi impli ya kalat ong kum nong ilai ban kran kadai sisya mo ada ngimpli ya kalat deka school kadai kabapli ya kalat kalenti ma tam ya kali ka school ka jangi ka kateng ro deka plila higher secondary ma ka plila higher secondary yang plila ban pli kalat kalenti ya ki student ma ya ki kena school ki bakwa ban ya syakmat ban pli kalat kalenti ta moto jo ka school ka jangi ro kedeu lenti ma kedeu lenti aba pli ya kalat hasadon ka jing kedeu lenti sano ban lek kadai sisya mo ka school kadai kata ka ban pli kalan kalenti aman ka pek teng dan kato kani ki student ba kadai ki jing pen bon yung ki kimi ki pa balik school kim da minot kam tame akani ka juk ka ba mentang ayo sngeu mabon ki kimi ki pa ki aling a ki apisa ha kani ka mobile kadai ka ba ha ka ba yarab yengi kadai teng la misuse na ka penat ka pakla na ma Dia nak kata kadau iknak bade ban wan syakmat ro school ban lemba ki skim ni सरकार wat ki kwak ru mentangi sang banyo kita kena school ki jungi hade kini ki kena school lawan na ki layo lat ban ya kata ka pulih putih lemba kata ka सरकार ka bengi dan ni ban pa ka drop out ka jut kadau ni ka jing drop out jongi kun ki jungi kalong hak government LP school lahikai ni lahikai kun jungi hagi kasi medium baci simba uni na kunjungi upas pat ya kata ka lower primary school lemba kata government LP school anda ki kiu pat ha kata ka upper primary school kata bagiong ke school SSA Sarva Siksha Abhiyan haba ki kiu ha ka SSA ha ka upper primary ni benban pat kini kiju ki kunjungi kimat pat ya ka jingikai ha ka English medium uni upas na ka kasi medium school uyo ka jingikai kumai ka English medium kawra jinge ka kraw ya uni ukna school jungi ya uni ukun peti jungi bachisin atam ka exam ufe second atam ufe third atam ufe batang iba hanong kendong ni poi class 5 dan class 6 lan ni fil arsin license karta jungi kana long kumbakat news na kan brew kat news na but kum gigimik pang ningan kren but kum bangailap ba ladang ladap kita kan brew kat news na kunjungi uzang lit belah haba ulit belah ngau ba khat belah larawan belah to pa jumbu baladap saukus nam lan sanpus nam kata ngasiu ko bai belah jumbu ko palai spa lan berkilok ru ki klur jong kari banyada ya kecai benriu hapo brin yo trap lada gim dan shu kum kini ki khon samla nakra ngi yu khasi hapo brin yo trap ngila syuja la kaja insyaallah ben ki we ki kecai benriu ini ki kecai benriu ki beret kumbong padar meneh apa ngoyak kenti iwan nang yak kenti nang teng yo snau ki padar ya keleng ile syagaru hiruslo kalenti ke jengai kalenti ke besniu bat kalenti ke betrim ngar ngetrei syagaru hil ngasuk thu ya ke jenge ako garu hil kumno kala ngi khasi ladang ilek syagwi ki jaka bar jaka nisha ipen nisha bishni namar balayu khasi uwan shane balayu khasi uwan trikam shane
Rela dangi kasing ya teli kawai ke jingmut kamut kita ke baro kim dan jing in long ki be teli ne trikam da ke jing kan warra ke jing jo kendiak na kwa kon pasyat na pi kon samla kena school pimdai ban yo awat tang nang ne ndai pimdai ban yo kan national award ban warra ya ka buram ka nam jong ka district jong ka ri ba jai ban riu kham tam ya ka yeng ka sem jong ki ikmi ki pai pi kila tristom mit bat sngi kila sha ak sngi kila sha uslap na ban ta ban peng school le pi ban pa school le pi wat nong pen nong len ei yo mau len nai jong pi mentah ka perthai mentah ki bun ki social media ki internet wat nong pen don kam bakla mentah ka ni ka lockdown na thrai ba ki kun samlai ki pen don kam ba ka mobile ban pule henry pen don kam tang ye ka ba don kam wat don pen don kam bakla ki hakapor pa kidang na school ya kita ki Facebook ya kita ki Instagram berat coba nga don kun laingot kun jonga iwe minta ila pule doktor hadu mensua hakapor mensua ba i pule ma i hadu matri ngampan ai mo mai Hoi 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 Ko sang ko thao ko da shat skor kindian da ka wei ka sur sha phi kan ta man sim bak man yin yas nok tilang pan tan krau ka ne kas ni karpang yin ai ka khu lei ke bok kit riang ya phi kun sam la ka ri bhai ka jong di Kan luk sa ba bhasha ta than phi phi jing preshi tom jing li na jong phi Kan nam ka puram dei ma phi ban wan ra ta ka ri dhoi ki khana kan sa to trei min na thap la jing mot to pen shai de len ba jong phi jan pen ri kan per nai oh